Kubor ka Batesi TV lawan da shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi kalong ka bas ngokya ba ukhaw midday meal ne ukhaw bam jasngi balamang nagabentaban ay bam yaki kena school la shupa shaki school klem da pej banya ne bishar banya bat kumno ki kena school kin bam da ukhaw balapud bat jabo kabalong penban ka jingma nagabenta ka kot ka khia jong ki kena school kani kala jia ka way ka school Haribhoi district ya ka balatip kum ka Menri Umsning Upper Primary School bat kani ka school kala yo apdiang do ukhaw balapod bat jabo ban aibam yaki khana school ya kani lalap de ka seng henyo trap youth council Menri Umsning unit ha ka banagalyang jong kinongi kai kila pen i yo ne ukhaw ba ulong ubapod bat ubajabo hado kata bat kani kala long kum ka jing iben ya ki khana school Nagaliang jong kinoilam ka HYC kila dawa na udila bat neki Borsenshar ka Haribhoi district bagi day ban pa bujili thmai no yo new cow ubala snew bala da kimle AA kum ka seng kampanse ban yai de ka weipat ka linti halor ka ni ka jingle torti bat ka jingle bom sutnyo wat yo cow badai ban bam ki khna school Nagaliang jongi ka seng HYC menrim singunin halor ka jingle jurip jongi habede batu kau basam ceki kena school lengba kami the meal scheme halor jongki artlik school ke LP school bat ka LP school government bat ka UP school SSA halor jong kejing sam jongki yo new kau ki halor jong sam jongki halor jong new kau kat library ni sem nyelap ba library kilong ki kau ki bala snew bat ki bala put kaliang jongi keseng nga ai portang artayo yaki seployar bakit penpoi yo ne kau bat lada kim sunyo ni na kaliang keseng ni ban se ban pha shakibor ki kam halot